Ki borsenong senong mautunum hari boy district. Hagjing penlong ya gejing rakhe ya ke lengku dap snem basispa jong senong. Lene gejing rakhe ya ke centenary jubilee jong senong. Nalor kiwe ki bela penlong kum ki benta jong gejing rakhe ya ke snem jubilee. Ke senong hagjing lam jong rang ba senong uba abad hok nong mali. Rengkat gidkhot ke executive committee ke dor bar senong. Haka sing sajan balala kata haka lai puai terik uklang kon arhajar pohon reu kila penlong da gejing kop churwat. Kajing kop khok tri, kajing kop kerlain kendo petur, bat kajing kop tang khok. Hak balak pen kan mau, bakini ki kam kidai ki bajule da ki riu rim, lane ki long shua ke jat ben riu khasi. Henry ki khon ki ba ne ke pateng, kim da kan mau shu ban le. Kumta, lawan ra ikini kajing kop da ki tikir kom le uman barim ban penlong pat, hakador jong kajing kop lane ke yathong. Keladon gajing shong shet baniar ki haba ki nong sim benta ki bedai ki nong shong shnong ki lajan klet ye kene kurkom le ye kene ki kam la banong pan balang ba gajing wanra da ki bakum kene ki jing kom kala nang pen kan mau ye ki nong shong shnong ban beteng ye kene ki kam ki bo man bare mujule ha ki por ki ba man shwa nalor gajing kop ban le ye kene ki kam ba hi kai ulong shwa man shwa lapun bon ro da gajing le kai football na ka bentang ki kanarit chenrang ha ka ba ha ka jing sedang lawan ro ban sekilang do ba don lang sok klet ubade wei ne kiri rong ba ke district bojumi ba ban senyang sya ka imlang ka salang.
Thank you.